Moderator Jongga Presbytery, Secretary, Imam Tirtam Baro Jongga Mawai Presbytery, the Pastor, the members on, belong to Nungsarai Jongga Balang, Jongblay, the Rangba Balang, Iba Long Gati Kemang Gati Kediang, ya di Nungsarai, the Pot But the Delegates, Lembat Eki Prabangai, Bedangla, Maniadon Hadini Kichingaseng, Kabakatu, John Ganekami. I play the way, the trial no Korean district. Na Sinoburum, but I play ya Kabalang Mauro ni Kaba Nambay Pastor Lendam Sin. Pakila Kot Siobahaya na Nakabanta, Maniadon Lang Bati, Kumka Presbytery. Ban mani lang yo play akan dikamit bat khamtam ban shim ya kebenta ban krem ya ke subject nakan ni ketien ke jong play ngamtip ya ke jingkmu jong ke balang haba kelabu ya kene ke subject hakan dikamit habdeng jongi ke baong ke balang ke bayada ya kilang brot try na kijingkai babakla dan re nanek ba kabalang na kayo bahagi ni kisni kilami kijing hikai babakla kibapen bakla ya ki prabengai kibadon haki balang jongi tingala banong bagane ke subjek kelong ke badai po hagi ni kisni kibangiim kisni kibakhadu kibau soitan utrai borba ban penkendria ya ki bangai na Jesus Christ bat na kabalang kamet jong u. Te subjek kelong kebayar. Te bre ngan persang kabala ban simtang himat iba donkam. Bat ngam tip adu kanu kene ke subjek kan ai jing hun ya kabalang kerpang bat ya ke presbytery ibarot kowe. Ka subjek kelong ka balang kabayada ya ilang rok uturan na kijing hikai tiba bakla bat kat bang dan kren kita khot bible I don aki benta barok I hagan ni ka subject niu I don lai teli ki ktien ki bakam kongsan kawai ka ktien hagan ni ka subject kalong ka ktien balang ka balang kamut ka kunhun kabakot na ka jingdum sya ka jingshai na ka perthai syau Jesus Christ habayalap ya ka gospel manu-manu ki bayok snyau ya ka gospel bat ki ba pediang bat ngai yau Jesus Christ kini ki yelum lang si jaka na ka benta ka genius lock lene ka fellowship bat ublai ban mane ban yero ban pendon borom yu badru kalong ka genius lock para bangai iway piway na pedang itu ki balangai kaganun ki bangai kala bandai ke berit kumagapor ki apostol ke jingya kendu haki yeng kisan pra bangai ki dangi rit leni kala belong ke kenhun ke bahe ki bangai ki bay kendu haki nongba haki yeng mane kabalang kesedang haka sengi Pentecost haka kamra kabahaneng ha Jerusalem kabadon sispa arpemut ki dekhon nilaban syam ki ka apostol arnong iwe dursau kabalang kadairu kamet u Jesus Christ kakba mu padu deu kli jongka nilap Ephesus iwe arpulai Kolosai iwe kat prang kabalang kadairu kanong lek kuremu Jesus Christ kitab jing penpang kat hendai nyau arpuwei kendai ki prabengai kabalang kum kamet ka jong Jesus Christ kadon sibon ki dekot nangkong korin kat arlenong kat arlai pewei kumba hakamet jonga jong pi don bon ki dekot met ki berit ki bekrau hakabalang ka jong Jesus Christ don sibon ki dekot ki don ki kulung ki kena, ki samla, ki rangba, ki temen. Bat na pedang kini ki don
kiba duk, kidon kiba rius pa, kidon kiba don jingnang jingsta, bat kidon ru kiba 4 don jingnang jingsta. Bat hakane ke balang kidon kidkhot jong kene ke balang kiba pun, kidon la ki jong ki sap ki pong, kiba ubleu ai ha kirukom kiba per. Ban pendi tenat ya ke balang ke met ke jong Jesus Christ. Ha ke balang ki don ru ki nong yalang, bat ki basya yalang. Namar ba nado na yin ki deban don ki nong yalam, ki kimi ki pa ki nong yalam jong. Ha ki imlang saklang, ha ke snong ke tau deban don ki nong yalam. Ha ke sensar kadar ki deban don ki nong yalam, bat ha ke balang ke jong try, ki deban don ki nong yalam, bat ki basya yalam. Bat ha ke balang ki don ru ki seng, kum ke jingseng kentai, ke jingseng samla, bat ke jingseng kena. Bat kini ki ya try lang, ban pentelun ya ke kam ke jong play, ha bat lengba ke balang ke jong u. Kabar ha kene ke subjek ni pet ke wei ke tien ke badon kalong kilang brod. Kilang brod kide kimrat ki beri ki briu. Bat kini kilang brod la ong bekilong kimrat ki ba shisur. Ki bam da bon but, ki bam shalak. Kilong ro kimrat ki ba jamnot ki ba bha, ki ba tlot bor, ki bam la pan yada yaladi. Kumta de ki nong ap jongki ki ban yada yaki na kimrat klang. Bat kilong ro kimrat ki ba kloy ban sakma bat ban ja na ki try ki jongki. Kumta ki nong sharai ki haban pek bahaya ki. Kilang brod ki dei kadak lene sembol ya ki briu ki jongplay. Asam cispa ka dekot ke balai, Isaya san pulai ka dekot ke benriu. Kata ya ki kon Israel hakatu kapor ki bobleu la jit kerpang kum ki briu ki jongu. Bat ya ki to ki bangej hau Jesus Christ. Bat ki bala pediang yu komutrai bat unong pedim basimet jongki. Bat kini kilang brod kidon ka jing yadei ka bajan bah bat u Jesus Christ. Yonis sipel nong nyo arkuwei. Ubalong u nong ap lang brod jongki. Ki bangej kum ki lang brod. Ki long ru ki ba shisur. Ki bam shalak. Kamtam ye ki buik thap ki jong soitan. Bat ki bor ki ba yetroy lang bat u. Ki bangej ki long ru ki bam la ban yada yaladi daladi. Na usoitan bat ki bor ka jingdum. Bat ki don na pedang ki bangej ki ba kloy ban sakma. Bat ban ja na utrai. Komta ka balang kadai ban yada bat ban pek bahaya ki. Kabalai pat hakane ka subjek ki kentin kadai ki jinghikai bakla. Ki prabangej ki jinghikai bakla ki don nadu ka testament ka bat rim. Ki don ha ka testament ka bat mai. Bat ki don mentaru bat ki nang yai mi bon. Kamtam haswa ka jingwan asin ka jong try Jisu. Ki jinghikai bakla kimi na ki kenhun balanghi. Kimi na syapok. Kimi na ki riu shimet. Kimi na ki kult. C-U-L-T. Kult kamut. Ke kenhun ke badon la ke jong ke rukom mane. Ke beper na ke rukom mane jongi. Bat kedai ke kenhun ke bahikai. Ke balong kat balak ki elek ban kenria na ke jing sisa ke jinghikai ke tienu blai. Bat ki pensniu dur ya ke jinghikai jong ke Bible. Ki jinghikai bakla, kamut ki jinghikai ki babatai bakla, ya kino ki banta ki bayasno bat ka jingai, bat ki jinghikai shong tenrai jong ka jingai Kristan jongi. Bat ki balong persya ya ke jinghikai ke tien ublai. Kinong hikai bakla, om tang baki batai ya ke jinghikai jongki, hanrai ki penrem ru ya ki jinghikai ki wei ban penksan yaladi. Ki yale ru kat bala ban pen ko ngo ya ki bangej, ban pediang ya ki jinghikai jongki. Ke jing temu ke bekongsan jong ki jinghikai bakla,
Kalong ban job ye ki bangai syakaliang jongki. Kata syaka balang lene ka kenhun ka bakidan. Lada pipule kalatia lenong lengkong rudus peu. Lai tuang tu ki prabangai hakalatia kila kenriak naga gospel. But kila sim ye kawepat ke jenghikai ke baupol ulamai tenge yaki. Ki kenriak na uji supres, ki kenriak na kabalang. But hadu mentaru snyosi banong ki don ki prabangai. Ki don wat ki nong yalamru. Ki prabangai ki bala kenriak na kabalang. Ki bala kenriak wat na uji supres. Kawai pat kebentahan ne kalong ini pet kilong ki nong hikai babakla. Ngan jer katu kan ne ki nong hikai babakla ki badon mensua ban mentang. Ti hoi lesi ke be pin kan mau kini ki kerteng jong pin rem de ban kuslai. Bat kita ki long ki khot ki Ebionites, ki Gnostics, Arians, Apollinarian, Nestorian, Eutychian, Monophysites, Monarchian, Montanist, Anabaptist, ke Jehovah Witnesses, ke World Mission Society Church of God, ke Mormonism, ke Worldwide Church of God, The Way International, Sun Moon Unification Church, Spiritualism, Unity School of Christianity, Children of God, but ke New Age Movement. Naki kerteng jongki kibasnyo tenat, kibasnyo bakam don kono kecing kai bakla. Tenrai kini ikenhun ki bakampang, ki balong ki we na kinong yalam kinong hikai babakla. Kiko ki badon mentah kani ke jela jongi kilong ke Jehovah Witnesses ki bangetip, but kani ke World Mission Society Church of God, Society Church of God. Kabadon ke office trekam hangtai ha Upland Road halai umkra. But kini ki arteli ki kol ki baladon ha kecela jongi. So si ban ong ki don na pedeng ki kun ke balang ki langbrot jong try ki bala. Kendriak na ke balang ki balai ban yasno bat ki. Bat ki don ru ki kenun balang bat ki riu shemet ki balong ki nong hikai ki babakla. Bat kawai pat kamat kalong kebangin nyepet hakini ke subjek kalong. Ki jing hikai bakla hakini kisni. Ki ei ki jing hikai bakla hakini kisni. Ngan kedeu tangkat tu kan ni ki jing hikai bakla ki bakam kongsan. Bat ki balong persya ye ke jing hikai syong tenrai ke jingai kristan jongi. Kapamut hi ki bepersya ye ke jing hikai jong ke ketien ke jong ublai. Banengkong kalong syabhang ublay. Ki balang, ki niam. Bat ki kol ki badon haka perthai. Ki ngai tang hau uwe ublay. Haka jingedai bat ublay. Barok ki mdadon jing than. Hoi ki don ru, ki briu, ki bamngai ya ublay. Ki ong ki etis. Ki ba im haka nega perthai. Ki mngai badon ublay. Tang ba ki don pat ki bahikai bakla syafang ublay, bat kata ke jing hikai bakla syafang ublay, ki ong ba ublay ulong ubadon kamet. Lada ublay ulong badon kamet, unkup tang ye kedur jongno. Hatu unkup ye kedur khasi, kedur mezo, kedur bihari. Bat lada udon kamet, undon tang cijaka, hakeju kepur. Kat ba ke ketien ublay yonis sau argusau kaya thu ba ublay ulong umensem. Kapamut umensem udon hakeleng ki jaka keju kopor. Ka World Mission Society Church of God kahikai ba ublay ulong ukpa jongi ni khot kum ta ublay ti ki ong ni long ki kun jong u. Ti kumta ki ong kadai bandon ru ka kemi belai. Kumbalong kalong yeng hakane ka perthe. Kata kadai ka nia ka jongki. Bat kata ka kemi belai ki ong kadai ka Jerusalem ka bahabeneng ka kurim jong ni u ansang hong. Unong seng jong kani ka kop. Kat ba ka Jerusalem ki prabengai habeneng kadai ka nongba. Ka nongba ka bakhoy. Bat kam day
bat kam don ka blai kemi na bau blai ulong mo uhi ukpa bat ka kemi na ka benta jongi uba pej uba kemi uba sumar ngi na dong sedong ha ka jingim jongi kawai pat ka jingi kai bakla ka long sapang u Jesus Christ lajan baro kiniam ki kenhun ki don jing bat u Jesus Christ ke jing sya pun stom ben ki Kristen nadu ke balang benengkong hadu menta hati ri Muslim kiri Hindu kiri Buddhis keleng ke pertai ke dei halor u Jesus Christ kawai ke jing hikai bakla sapang u Jesus Christ kelong kinong hikai bakla ki sim na ka stiu Paul ki Kolosai i wei katsan ki batai na ka nega khot ye ka kten kha nengkong bat ki ong ka nega kten kha nengkong ki ong baya u Jisu la thau kum ba thau ya nga ya pi tang ba ki ong la thau shwa yo Jesus Christ hadin bo thau ublay yo Adam bat ke im dan rai ki prabangai kat ba ka nega kten kha nengkong ha ka nega stiu Paul ki Kolosai kamot bala thau shwa yo Jesus Christ hanrei kamot ba u Jesus Christ udon haswa kapor ba ublay unthau ya ki baro kadkhot ka bakhan riu ka pensai susu badai u Jisu ubathau ya ki baro nangta kawai pat ke jinghikai bakla kisim na gospel yonis khatsau lanong kadkhot ka bar pra ya ka jingong u Jisu ukpa ulong ubakham krau yana kihikai ki ong pet u Jisu ong pau kham krau ban yana nama kata kadau kihikai ki ong u Jisu ulong kham hapo ban yo blai ha ka jinglong blai kani ka jingong u Jisu ki prabangai ka theo ya ka jing kloi jong u ban penrit ban pendem de kamon sioba hapo u blai kum u briu popura Filipi arnreu kaya thu ke jinglong briu popura Jesus Christ bakne kam theo ya ka jinglong blai namar ha ka jinglong blai u ya rengkat baru blai hakiliang baro nang taru kini ki jinghikai ba bakla ki hikai ru ki ong ba u Jisu long blai badon ki ba ong u Jisu dei u briu popura kan ba ka kten blai Isaya khandai reu ke hikai ba u Jisu how Jisu don jinglong u blai popura baru briu popura u Isaya ong la kha yo kun hangi kten kha ka theo ki jinglong briu popura la ai yo kun hangi la ai wan bai nau blai sakani ka prothe ke jinglong blai ke jongu nang taru ki hikai u Jisu la ban pendep ya ka mission jongu ban sius pa ya ki breu namar ba ki ong yap loi halor jong kading na kumta ki ong ki nong yalam jong kin shimti ya ka mission ban penim ya ki breu kamtam ki ne ki kol ki kren bahai ka ne ka benta kat ba ka ktenu blai yonis khat thandai lai pheu ka ya thu ba u Jisu kawai ke jingkren jong u habo don halor kading pna haswa bon klan no uong la pendep kata u Jisu la pendep ya ka mission ka ba ublai upai u shakane ka pertai kamtam ya ka mission ban penim yang ki breu ki bapok nang taru ki hikai bakla sapang u Jesus Christ ki hikai ki ong ba u Jisu long we na pedeng ki babun ki nong penim kabamot ki ngek ban lor u Jisu ki don ki wei de ki nong penim kham tam ki nong yalam kaniam jong ki bat ki hikai badon bun terli ki lenti ban poi sabeneng sha blai bat ki ong barok ki niam ki yerengkat kat baga kten blai ki kam ki apostol sau khat ang kahikai yangi om don jing penim hanoru lai tang ha ka kerteng ka jong Jesus Christ baru Jisu ong yonis khatsau ka khot ka ban riu ong ngalong ka lenti ka jingim bat ka jing sisa tang mo u ulong ka jingkhang ha ka gospel yonis sipeu lenong kiniam baro kim yerengkat
Namar baki ya per ha ke jinget. Wat ha pedang pra Kristan ru kedon ke jinget per. Kampam ha ke jingikai syong tenrai. Kawai pat ke jingikai jong kini ki jingi inong ki jingikai babakla. Kelong sepang umen sim bakoi. Ki hikai ki ong ba umen sim bakoi day ublay. Kad baga kten ublay yonis saw arbu saw ki kamsan lai saw yonis khatsan arbun riu ke hikai yangi ba umen sim bakoi ulong ublay. Bat kum ublay umen sim bakoi udon lut hau ya baro ki jinglong ki jong blay. Nangka ki hikai susu ba umen sim bakoi day u person. Kad baga kten ublay umen sim bakoi ngilap uday u person. Namarkum u person usnyo si Ephesus saw lai theo u pentengan yonis khat saw kan riu u yalam yonis khat riu khat lai u hikai yonis khat saw arpun riu ukren kam khat lai a bat utrai bun kiwai de kikam dei tang u person u bala ban le kine kikam nang ta sakawai de kijing hikai jongki kabalong kababakla kalong halor ke jinglong lai how way play the Trinity. Ki kai ba om don lai how way play. But ki om play kun mun sim bakoi kim yerengkat. Kat ba ka ktin play ki hikai yangi ya ka jinglong lai how way play. Mde lai play re lai how way play long tang way. But kum ta ukpa ukun but mun sim bakoi ki yerengkat hakabor hakaburom bat hakiliang baro nuksa hakajing pelong ya ka beneng bat ya ka kendeu ya ki eke ki badon haki ngilap ublay ukren bat ka bible ka ong jisu long uktien yonis iwe bat khatsa bat umen sim bakoi ukhi ka bamut wai jing im ya ki jing thau ki ublay pelong bat kum juru kawai pat penuksa ngioi hakapor ba pembaptis yo Jisu hakawa Jordan u Jisu pembaptis yo daw yonis nong baptis u blay ukren na beneng wong hakmi ukun hau bangas nyaw bahae bat umensim bakoj uwan dem hakadur kaparo hakaterpeng kejong Jisu kia don bentalai nang tarup hakajing pembaptis ye ki bengai Matius arbupra arpeu Markos kanriu Ujisu ong lejelap ya ke gospel. But mano ki bangai day ban pembaptis ya ki hakerteong pau kun mensim bakoi. Kini lai ki don tilang. Nang taru haga jingker ku penwai. Arkoren karlai karsau. Habangi kerku penwai. Ni kerku hakerteong pau kun mensim bakoi. Kini lai ki don bentalang. Kabamut ki rengkat hakabor. Hakaburom bat hakiliang baro. Nang ta kawai pat ke jing hikai jongki kalong halor ke ktin ke jong blai. Ki hikai ba ke ktin u blai kamlong tang maka ke ikhtiar bat kamlong halor ya baro ki jing tho. Namar ba ki hikai ki kot bat ki magazine ki bagi penmi ki don ke ikhtiar kum ke ktin ke jong blai. Nuksa kini ki Jehovah Witnesses. Ki don arteli ki magazine ke bai ai kerteng ke Watchtower bat ke awake. Atrai don na pedeng jongi ki bala yo i lene ki bala yo pediam yang kini ki magazine bat ki bala puli ruh. Namar ki rung syaki yang kisam ki lej ban sam yang kini ki magazine. Ki hikai ruh baka don ke jing bakla haka ketin ke jong blai. Hanrai ke ketin u blai kalong tang maka ke ikhtiar. Ya ke jengim bat ke jenget jongi. Bat ke ketenu blai kalong halor ya barok ki jing thok. Bat kam don ke jing bakla hakane ke Bible ke ketenu blai. Namala persat mensim dau mensim jong blai. Ar Timothy lai kan riu. Nang ta sakawai de ke jing hikai kalong halor ka balang. Ki kol bat ki don ki kenhun balang. Ki bahikai baki briu ki nomyo jing penim lemda ki don haka balang ke jongki ki ong namar kata kedau ki kai badai tang ke balang ke jongki ke balak ban penim ya ki briu
Ki prabanget ni dai ban siau thu ya kene kabalang naladi kamla ban penim ya ki breu. Namar kedai kemet ujus pres. Ngangamla ban penim ya modern to meimla ban penim ya. Andrai deu Jesus Christ ukli jongkau ban penim ya. Ban penim ya ni kebalong kemet jongu. Tang ba ni dai ban siau thu pat ya kene ki breu ki dai ban don pat ha kebalang. Kenang bakin yo jing penim. Mdai kebalang ban penim tambah kita bandon na kebalang. Bakin yo jing penim namar kebalang kedai kemet ukris mau ukli habangi don ha kebalang kedon ke jing sno kumbalong kemet jongi ukli bat kene kemet. Kedon ke jing sno hapadeng jongi uji ukris kum ukli bat kebalang kum kemet jongu. Nama kata kedau lada ki breu ki don syabar kebalang. Kabamut kam don syu kene ke jing sno. Hapadang ukris bat kebalang kum kemet. Nama kata kedau ke jingim syabar ujis kris kalong kebama kamdon jing penim syabar ujis kris. Nangta ki donro ki bahikai ki baong wan ban yeso ha kebalang jongi ke babaha. Kebalang jongi ke bajanai. Tenrei keno kebalang ha keperthe kamlong janai. Nama tang yedon lang unyut barukeu, tang yedon lang kilang rod bat ki belang. But kabalang ke yai se ke jinglong janai ke bau jisun pelong janai ya ka ha ke sngi ke bakadu ha ke jingwan asin ke jongu na ke dau ki don ki prabangai ki balak kenria na kabalang jongi ki pet se ki we pat ki balang ki perkhat ba kita ki balang ki khambah ki khambiang tenrei ki don ki bangaliyo ban ye kendu ki bala don jing thmu ban le kumta tenrei ngan ong ye ki ba wat perkhat ba kanu kebalang kan bit kan biang namar ba kebalang kanu kebalang ru kindon bet kijinge kindon bet kijingele kindon bet kijing telot nama kata kedau nyemde ban mi na kebalang ke bangidon anda piladon ha kanu kenun leni kanu kebalang pilap bahanta ro kedon ke jibuna piai anda pilap hanta pinya kinria biang sikawe kalong kumta bat kanom ai jinghun ya pi lano ru tang jisu bala ban ai jinghun namar ba kum bangalom mene ha kabalang dang don lang unyut barukeu kilang brod bat ki belang ia san lang nang ta sekawe de ke jing hikai ke jongki kalong ba syapang ke ne ke jing penim ke jing hikai ba kla syapang ke jing penim kalong ki kai ki ong ba ki breu ki nom yo jing penim tang ban nge hau jisu hakawai pat ke kentil la ban ong ki ong mbiang tang ban nge hau jisu hendrai de ban im ba le ba ban bat ye ki hukum ki jong Moses kam tam ki ba ye de bat ki niam ki rukom bat ke Jehovah witness le ke hikai kong la dangi la ban saki yo Jehovah yin yo ye ke jing penim ka batheu da ka jing le namar ba kat ba ka tienu blai ha ka siti sikinong room lai arbu pra Ephesus arlong pra khandai ke hikai yangi ba ka jing penim kalong ka jing ai da ka jinge om da ka jingle but om da ka jingle ko hukum yo ba kibreu kin snyau sorong ka jing ai ka ba blai ai ka jing penim lamba u Jesus Christ mano ki bangai pediang Jesus Christ kata kin yo ye ka jing penim tambah baong ke jing ai kam dei ke batat dor hanrei ke berem dor kene ke jing ai namar ba ka dawa ya ke jingim ke jong trai ba dunong penim jongi u Jesus Christ ladani yo jing penim de ki kam ba ba de ke jingle ba ba de ki niam ki rukom u jisu nomwan sekene ke perthai kata gemut ni yo jing penim de ke jingla jongi de ke merit jongi mdon mano ki bala ban yen hakata kenong rim namar ngi biang na kawe ngi duna na kawe ngi biang na kawe bat ngi duna na kawe balada ngi yo jing penim de ka jingla jongi ong pol se ke Ephesus pila ban snyo sorong ban ngi ndang la snyo sorong ngin ngin kelon no usoitan unio ban penkelon ban penjot ya ka jingim jongi nangta sekawe de ka jingikai ibalong bakla syapang ke ke jingwan asin bat syapang ke jingwai no jong ke perthai ke kol kum ke World Mission Society Church of God
kehikai ki ong bau Jisu la dewan sekene ke perthai bat ki ong ba u an sang hong u tau nong yalam jong kene ke kendun ulong ke jingwan asin u Jesus Christ ke bemut u sim ya ke benta u kam genti balong mo u Jesus Christ bat kad ba ke tin u blai Matius ar pusau ar punreu kehikai bangim de bange habaki ong u Jisu la dewan asin bat ke tin u blai Matius ar pusau kehikai baki Chris lamler kinwan bat kin kam yeladi bagi deyu Chris tang ba kim day ong Jesus Christ kakol kum ke Jehovah Witnesses ke yathu lapa ba ke perthai kan wai no house nem khat pras pa nyo pusau khat khandai spa khat sau iway not iway san khat khandai spa khat pra khat khandai spa arpusan khat khandai spa sa puway khat khandai spa nyo pusan nangta kakol kum kene ke World Mission Society Church of God ru ki yathu lapa bagat perthai kan wai no house nem khat khandai spa andru punyo khat khandai spa prapupran bat ar hajar khat ar nrei ke klem urlong hadu menta ki donde katu kani ki kenhun bat ki riu simet ki bade na ka balang ki balek keleng ki jaka ki ongu Jisu nuan no ke perthai kan wai no nama kata kadau delut ye ke jingdon jingem senge ke jing trekam senge ke jing puli batungin ye shong lang bai si jaka hagaban ap ye ke jing wana sen ba ke jing wai no jong ke perthai kad ba u Jisu ong ha ke gospel Marcos khat lai le nong ke khat ke balai tua wong om don mano ki batip ye ke jing wana sen jong wat ki angel wat mauru ong umtip nrei tang upa jong u bah beneng utip lano unwan tikine ke long barok ke jing syukur ban syukur ban pensyaptin ye ki bangai nang bakin but ye kini ki nong hikai ki babaklas yung si ban ong kumangalong na sedang ong tang ki bangai ki balangai hakane ke benta ki don wat ki nong jalan ki bala kumliat hakane ke jing pensoi jong kini ki nong hikai babakla ki bau soitan pendengkam ban penjot ya ka met ke jong Jesus Christ ban pendu ya ka jengim bom jukut ya ki bangai nangta segawai de ke jingkai babakla kadai syapang kene ka sabaton bat kene ka layat keleng sesor senong kendong kalong ka sabaton kene ke subject ka baya dan remla ban talut kan sim ni kepo kan sim tang kendiat ki benta ka jingkai bakla syapang ka sabaton kalong bagini ki no hikai babakla ki ong bangide ban bat rakhe ya ka sabaton kenang ban yo jing penin kaba om semla don ha ka ktenu blai kaba ong ba ka jingla ban bat rakhe ka sabaton kan ai jing penin ya kibriu ki hikai bakla baka sabaton ki ong ka sedang nadu kapor ka jing penlong dan rei ka sabaton kam sedang nadu ka jing penlong ka sedang nadu kapor Moses lembat ki ju hari kelam Exodus kan riu arpulai adu arpun riu Deuteronomy san khatsan tinang ne ngila bang siu tu baka ka sabaton ublai ai tang ye ki ju om yang ye ki Kristen bat ki prabangai nama kata dau ki ju ki de om tang ban rekhe ya ka sabaton handrai ki de ban bat perking bahaya ki anjongka ombit ban sliuding bat set jing set Exodus kan riwar bulai lai po san ka khot bulai ombit ban kit jing kit Jeremiah kan nyawar buai ombit ban troi jing troi Exodus lai buai san hakasni sabaton kadairu ban kinya arteli kilang brod kiba janai jingkhen arpu pra thandai kiba penkhen ya ke sabaton dai ban len themau yaki kitab jingkhen khatsan lenong ga dekhot kebalai peu ar hadu kebalai peunriu pila da ong tang ban mane ban syatri kalong ke besuk ledengi ong tang bangin wan jingeseng kelak biang dan rengi im kat bamon im lai lo im lai lan kata ka ching im ka basuk im ngila kat bamon ka pakai makiru kine ki siau thu kumta ki perkhatang bakila bat rakhi sebeton kala biang ki impat
persya ia jing hikai jong ke Bible. But kini ki ain jong ke sebeton ki ba Moses ki ba bleu labu na ka benta ki ju ki long ki ba perkhima. But kini ki ba hikai ia gani ke sebeton kimla ban pendet ia kini ki ain jong ka. Kamde yang ki prabangai ki ba along Kristan ban rekhe ia ke sebeton jong ki ju. Namar nado bawalu Jesus Christ ya ke jingim bat ya ke jingai la pensyong nong rem how Jesus Christ. Ngi mane ha ke sngi Sunday ke sngi utrai ke balong kumenta ke sngi. Nado ki kepa mansua jong ke balang hado menta. Namar ngi pensyong nong rem na ke jingmi pat ke jong u Jesus Christ balong trai jongi. U Jisu kam krau ya ke sebeton namar demu betau ya ke sebeton. Ke sebeton ke de ke sngi. Mau deu nong thau, ni dei ban mane yong nong thau. Nama kata kadang ki Kristen ki mane hakane ke sngi ke jong trai. Nang taru om syam ladon hangno ru ha ke testament ke batmai ke hukum ye ki Kristen ban rekhe ye ke sebeton ki ju ke badon ha ke shipel hukum Exodus ar peulenong kadba ki wei pat ki hukum ngilap ki don biang ha ke testament kabatmai nuksa ko ngo iki kimi kikpa kadai ka sipa hukum kadon biang ha ka testament kabatmai menom penyap menom klim menom tu kidon biang re kabayadai pat kasabeton sisin ru om semlalap kabadai ka hukum nang taru ki hikai ke jingrekhe bat ke jingbat ye kasabeton kalong ka hukum ka bakong santam hanrai ni kenmau habala keliau Jisu da wei ni kinong thok kano ka hukum ka bakongsan na ki hukum baro u Jisu jubab ban bat rakhi ka sebeton nrai wong ka hukum ka bakongsan tam kalong ka banengkong men I yau try bau play jome de ka mensem de ka dono de ka jingmut de ka bor baro bat ka baar pat kalong de ka baaru mde syapang ka sebeton u Jisu ong men I pat yau pramarjan jome kumbaya ladi ngilap Markus kat alanong lai pulai nang ta segaweru ke jinghikai kaba bakla kalong sapang gade ke jing penbaptis kidon ki kanun balang ki bahikai ba de ban penbaptis tang ye ki bala he lasan om ya ki kulung ki ong namar ba ki klung kimpat snyau tu kimpat tip ya kapop bat kimpat kela ke bemut oi ke balang presbyterian jongi ke pembaptis ki klung kena ki bala he lasan ki bawan rung sya ke balang haba pembaptis ya ki klung kadai pat ke kamram jong ki kimi ki kpa lene ki bahayeng ki bawan rai ki klung ban yalam ya ki nda kila sedang ban syong tu sya ke jingkela ke bemut bat ke jing pediang yau Jisu ha ka dono chongki nak kata daw nang ki pastor ha bangi baptis ni sai penkulai kan bat hangtu hakmat barok kia kular kia ko ngo klik dan rei ki ba pentrei kam kata ka song ha ki baru blai ban pendat ya ki ba ki kongo hakmat blai hakmat ki nongelam jong ka balang nang taru ki hikai ki ong ba ka rukom ben baptis kade ban long bai tang da ka ba pengam lam kumta onom yo jing penim om sam la don ha ka Bible ka ba ong bangin yo jing penim tang da ka ba pengam ya ka rukom jing pen baptis la ban pen baptis da ka no ka rukom da ka ba pengam lene da ka ba sunrai lene da ka ba ta lene da ka ba the tang ba ka kerteng lai pau pun muslim bakoi kide bandon bat kade bandong tang shisin om asia bat om semla don ru ha ka ktinu blai ka ba ong bangin yo jing penim da ka jing pen baptis da ka ikan mau ki prabangai lokas arpulai sa udakai halor ka dingna ubadon sekaliang kamon Jisu bala kela ka bemut ha ka porbo bu ong yo u Jisu ko try tukan mau yang benda me poi hake hima ka jome u Jisu klem ong yu hiar na ka dingna lek pen baptis jua hadin kiu biang hangne bat men yo e ka jingim bom jukut Andre balai u Jisu pen tikna ye ka jingim bom jukut kadai namar ula kela ka bemut ka ton ka jing kela
kene ka transformation haka jinge mu new dekai na kaliang kaman kadai ka jing kala kamot na kata kadau jisuru wong haka gospel lukas kharlai lai ka khot baksan wong lamda pikala ka bamot pi baro pin jotno ka jing kala ka bamot kadai ka lenti kalat bangin light na ka jing jotno tiu new dekai ula light na ka jing jot na maru kala ka bamot na kata kadau jisu yu haka ne gasni men long lemban nga haka paradise namar kata kadau kini ki perlok lade ki kenun ki ba penksan ba kajing penem kalong da kajing baptis da kajing penam kata kalong kajing syukur ten rei lada ubriu ka briu kim kala ka bamot lada pi pen baptis si pelsin ar pelsin kaju kajing long kajong briu un long kumta le se lada pembaptis menta ka sonde la sai briu la ngop yang kajing dibuat la thok la syukur la tu la penyap briu ti kemento iu kata namar kamdon kajing kala ka dono nrai ka bakong sang kalong ha kajing baptis kamtam ki balasan ki dei ban kala ka bamot hadin bala kala ka bamot pen baptis ki bat sisen bala baptis ki ka bamot namar ba kajing baptis ka dei kajing pen bana pai ba officially bala penyeso baru Jesus Kristus ukli jong kabalang bala penyeso bat ki bangai kemet Jesus Kristus ti kumta ki dei ban im khod im ho ban bot ya kajing hikai utrai jong ki Jesus Kristus nang ta sekawai de kajing hikai ka babakla kadai syapang kene kaniam kajing lai lene kajing khawai utrai ka World Mission Society Church of God ka hikai badai ban rakhi ya kaniam kajing lai ka gospel Matthias arkun reu kanyor pusan ki ong khnang ban yo ya kajing penim bat kim ju pendon kam kajing khawai utrai lanu kinong be kaniam kajing lai ho ju jisu hakisau gospel la yathu bau bam ya kaniam kajing lai haka kamra ka bahneng bat ki sunran ki jongu tangba ujisu upen kelai ke kerteng na kaniam kajing lai sya kajing khawai utrai nyila ban sem Matthias arkun reu lono arkun reu hadu lai peu badru hakapor ki apostol kimong kajing khawai kimong kaniam kajing lai nrai ki ong kajing khawai utrai bat kawai kadau ki prabangai balai bau jisu penkela ya ke kerteng na kaniam kajing lai sya kajing khawai utrai kadau kalong khnang ba ki bangai ki brio ki nom pelai jumut syu shauto kon lang brot jong keri Egypt hanrai kin pelai jumut syu belong kon lang brot jong play Yonis iway arko kundai nanta sekawai de kajing hikai ka babakla kalong kajing im hadin kajing ya kijing hikai bakla halor kene ka phang ki don kijing hikai babakla khamtam kene ka Jehovah Witnesses ki hikai ki ong haba ki briu ki yap kamen sim jong ki ka yap lang bat kamet ka bamot ki di kilen ya kajing im hadin kene kajing ya hanrai ki prabangai ngitip na ka Bible bahaba ki briu ki yap kamet ki yap hanrai ka mensim ka bau bleu la persat do mensim jong kam yap syu lano ru nadu bakawan long briu hanrai kan lai tang he ki arteli ki jaka habneng lene hadu job nang taru kene ka ju ka kau ka Jehovah Witnesses ki kairu ki ong kam don ka du job naba ki ainia ki ong kumno blai badap de ka jingis nei unbu ya ka du job unpa iki briu chu du job dan rai ka ktien blai lokas kan riu arpulai Matthias arsan sapuwe samsan kaya thu baka don ka du job ban ngide ban kan mau ki prabangai ublai ulong blai badap de ka jingis nei badu blai ru ulong blai badap de ka jing bita khamtam ye gitu ki bayai ye le persayu nanta kene ka ju ka kol khamtam kene ka Jehovah Witnesses bat kene ka World Mission Society ki baladon ha ka jala jongi ki kairu ki ong ba omdai ban bu ding pna ha yeng mene namar ba kade ka jing mene blai thau ki ki don ki samla nama ka dau ki babu jing kali ki nong lam balang yong balai ni bu ding pna ha yeng mene ki yo snyo yu kene ki jing hikai ki ne ki ko ki ong bangi mane blai thau ki don ki nong rim ba ki pensyong na ka Bible tangba ka konteks jong ka
kami hak bat ke bagi pensiong norem. Hakini kiko kijing kinong kai bakla ka ding pna ka dei ka blai thau. Hanrai ka ding pna ki prabangai kam dei ka blai thau. Bat ngim ju mane ya ka ding pna mano. Hanrai ngi mane yau trai Jisu ubadon halor jong ka ne ka ding pna. Habangi bu ding pna ha yeng mane ka dei ka dak jong ka jing kan mau jongi. Kapan kan mau yang ayah pi ya ka jing it ba ka jong Jesus Christ ublay yang i lambau Jesus Christ halor ka ding pna. Bat kapan kan mau ru yang i ya ka jing sir kai jong ka pop ka badawa ya ka jing i mu Jesus Christ halor jong ka ding pna. Kabanta ka baar bat kaban haddu kalong katkum kan ni ka subject bat kabanta ka bangawan ra kalong kumno ka balang kan yadai ki langbro. Nalajer itu ditingkai kita bakla. Umno kapalang kan yadai kilang brot. Kapalang kala ban yadai kilang brot utrai dan kabakapsa yaki kumba utrai Jisu uhukum yo Petrus. Yonis kat arpuel nong kadakot kabakat san bat kabakat nyo. U Jisu keliu Petrus hadulai siruong Petrus mei jengal lada mei jengal sai ki kon lang brot. Petrus mei jengal lada mei jengal sai kilang brot. Hakabalang kidon ki kon lang brot kidon ki lang brot ki kon lang brot kemut ki badang kulung ki badang kena bat kitu ki badang wan shen syaga jingai ki badang de ban sedang a b k d dan sedang ya gejing penem nadu a bat ki lang brot ki de ki bala san ki bala khamsan haka jingim Kristan jongki kaktin psa kemut ban ai jingbam ya kene kemet bahkan batkan klaim pi ki kimi ki pa pi psa ya ki kon jong pi da ka jimbam na ka dau ki ki klaim ki he ki san ki po ki peng ki itna bat la da ki kimi ki pa kim psa ya ki kon jong ki kon ki hapan sang makia bat kin bam kat ka bakiyo na ka dau ki don ki ne ki kena surok ki ba philap sik surok ki le sik jaka the nyut kilai ban jet yo don ki jingbam ki baki priyo ki pret ki bam don bapsa ye ki bat ki bam kat ka bayo ki baduk ki bam don kmi don pa oi ai ngo yo play ki don ki Kristan ki basim kia ban yarap ye ki bakum gini ban ai ka jingbam na ka banta jong ya ka men sem jong iru don kamban sa ye ka da ka jingbam bat kata ka jingbam kalong ka ktinu play Deuteronomy pralan la ya tuang tu ba ka Bible ka de ka jingbam ye ka mensim Matthew sau Jisu wong tang do pu bo nim bro 100 ka ktien baro ka ba mi no na ka sentur jonga but la da ka balang kam psa ye kilang brot kin bam kat ka ba ki yo ki jingbam na ka ba ai ki wei pat ki no hikai ba bakla but haba ka balang ka psa ba ye kilang brot da ka ktien ublai kilang brot ki im ke jinglong mensim kilang brot ki klan ke jingai ki pho ki pheng ki itna balada ki wei ki nong hikai babaklam ki terwa jingbam ye ki nom tre ban bam namar ka mensim ke im ke kedang ke mensim jongki ke im ke kedang bat ka nong rim ke jingai jongki ke scam kum ka balang ni ai ngo yo blai hakaba hidon ki Sunday school ka por shipeu bje ka Sunday school ka jingdon ka Sunday school ha ka por shipeu bje ka long ka wei ka lat ka bangi yo ban psa ye ka ktien ublai na do ki badang rit hadu ki balasan nang taru ki don ki balang ki badon ki Bible study ka long ka badon ka ha ka bangi yo ban psa ye ka ktien ka jong blai ka long ka wei na ki lat kajing mentoy bandon ke Sunday school bat ke Bible study ke long tang bangiyo ban hikai penia ke Bible hanrai kito ki basha hikai kila ban keli ke no ke bakim siong tu bat ro kan don ke jing tai le ne ke discussion kata ke de jing mentoy dan rai siong si ban ong ba kidon ha ki Sunday school kidon ki balang ki baduna ki nongwan kamtam ki balasan bat ha ki Bible study ro kidon ki kiduna nang taru
kabalang kalaban psa ya ki langbron langba ka jinghikai ya ka ktenu blai ha ka jingeseng shibaji ka pulpit nang ni nalod ka sermon namar bah ka por shibaji ki brio ki bon ki bawan shi ki jingeseng ka dei kalat ka kabu ka babatam bangiyo ban psa ya ka ktenu blai lamba ka jinghikai namar ki don shisha ki bangai ki bamlaj por banwan shi ki Bible study nak jingte kikam bat jingte kikam yim kamsan ti ke shibachi nak taga dau don we rong ba obong wong ngam ju yok por banwan jingseng po ya nga bon kam kite kikam ti wong ngawan tang ke jingseng shibachi ti wong lada ke jingsa ka biang yanga haga jingseng shibachi wong nga kedang baros tio ti lada ke jingsa na ka pulpit kambiang shibachi wong nga syak ngam baros tio Masak tengah. Tiki don kum kita ki bapli ki bamlaj na ki jingte. Tenrei shibaji kedai kawe na ki kabu ke bangila ban shim. Ban long ke jingsai ke tin ke jomble. Nangta ke balang kala ban yada ya ki langbrod utrai. Daka baka ap ya ki. Kumba utrai jisu hukum yau Petros. Yonis kasan kan yau jisu wong Petros me i jenga lada me i jenga to ap ya ki langbrod chunga. Kektiin ap kemut pek bah, kemik bah, sumar bah, syarai bah. Pihak kini ki yen ki bahek bahai, ki long hek long hai, ki don kini ki gan, ki baap ki yen ki bahek bahai. Om don mano ki bala ban lej rung sepok kampung sepok yen klem keno ke jingbit jongki. Bat kinom syak ban rung mano ledam don kenong rim ke bebiang ban rung sepok kampung sepok yen. Kata kemut kebalang ru kadai ban pek bah ban sumar bah ban syarai ya ki langbrot bayo ki lech seki jaka babakla bat khang ya ki ban bat kumcu ban khang lade ki don kino hikai babakla ki bawan sya kebalang bat lade don ki bala sya ya lambakla ha ki jing hikai bakla kebalang kadai ban wat bat yarap klo ya ki hakini ki thain sikini ki thain puryang maru knen kidon kinong kai bakla ki balayo ban rung se ki balang bat ki lahi kai bakla bon kidon ki long yin ki bakilayo ban tu na ke kanhun ke balang ka chung bat keleng ki rung ki mi na ka daw kani ke de ban hapet ngor hapet bahan na kaleng jongi kum kinong yalam jong ke balang ki yo ban rung sya ka snong sya ka balang se ki yin ki sem bat ha ka balang ki ban yada ya ki langbrot kadai ki nong yalam bat ki nong yalam ru ha ki sen ka sen kan thai sen khana sen samla ki don ke jingit kle ban yada ya ki kanhun ke baki yalam nang taru nelor ki nong yalam balang bat ki nong yalam jong ki sen ki dekhot jong ke balang ki ba im men sem ki ba khlan ke jinget ki dei ban yirap lem ye ki ba trot ha ke jinglong men sem ki ba trot ha ke jinget bat ki ba duna ha ke jingtip ye ke ktien ke jomble nangta ke balang kala ban yada ye ki langbrot da ke ba kentu ye ki halor ki ne ki benta ngan ke deu kat tu ban ni langkot ke benengkong ke long ban kentu ye ki langbrot ban kentu ye ki bangai bakin long ki badap dekat tin ke jomble ki bangai ki de ban dap dekat tin ke jomble khnang bakin ngop ha ki jingi kai babakla kumta ki prabangai ki de ban minot ban puli ke ni ke Bible ke tin blai de ke bapuson bad de ke spellendet shi de khot shisni sam iwe an kolosai lai khan real namar haba ke ktin ublai ke dap haga jingim haga donut ke jongi ngin klain ke jingai rom si peu kan nyau pol ong ke jingai ke jia de ke bayos nyau ye ke ktin ublai haba pipule ke ne ke Bible pios nyau ke klain ke jingai haba piwan si ke Sunday school pios nyau ke Bible ke klain ke jingai haba piwan si ke jingai seng kumne pios nyau ke Bible mano bekren nang ne na pulpit ke jingai jong pi ke klain na ke daw ke don kamba ban nga kenturu ye pinga penslur ban snyo bah ban spellen that shit khot shisni haki school ki college ni pule bon lanong rai bale ngimla ban spellen that shit khot shisni
Ladang spell and that shit caught chisni hagashibenai ni tap life out the league caught. Hagashisnem lies pa 100% league caught. Balada PM the man can die prosnem. So multiply kata. Kan nu league caught pula tap hagadon jongpi. Te kata ka pendap yang ni dekat ketinu blai. But haba ka ketinu blai kadap. Ila panila persya ikino hikai babakla. Ladaki hikai yang ngila banya ainya, ngila banya peni, ngila banya keren. Dan lada pimdon ke ketinu blai buat persyang banya keren bagi. Pila kelon lepa. Klem ke ketinu blai ngila kelon lepa haga jingim gejong. Bat kum juru segawai de ban im haga jingduai ki prabanget ki de ban im haga jingduai. Ki banget kini ban im haga jingduai kenang bakin yo ya ka jingstart ka bor umun sem bakoi bat ya ki jingai umun sem bakoi kamtam ka jingai ban penya per ya ki mensem ki bam shisha na ki ba shisha ya ka badai na ka bamdai nongkong korean khat ar chibel baro nangi de ban krang ban sliang ban ong try ai nga ka wei ka jingai umun sem bakoi ho ni don kam baro ai ki jingai nrei kamtam ka bakerpang ke jingai ban penya peri ki mensem namar ngi im hagani ka perthai ka badap de jing pen kulmari ki jing jing perkhat ki ba pen lambir yangi te tang mensem bakoi lamba un ai yangi kani ka jingai ka balai pat kalong banom pediam yaki ki banget kimde ban sya bakin rong hakiye bat banom ya keren batki habai kendu hangno lam kumta kin sya pengop hakini ki jingkai babakla namar kilong ki basianti ki babutu bat sisen ba pila sya ban ye kendu ban rong hayeng ban ye keren bat ki pila sya pengop kila brainwash yak ki bat namar bakai ke bagi keren senyau kelong ke badai sudah ban ngide ban ong ya ki kon ki la dawan mano hayeng la dan itu ngim tikna ngim dai ban priang ban rong hayeng ngide ban ong de ke akor ke burom ba ngim don po le ki ong bang ngidon kam ban kren hapi ke bible ong be ngila piang ngidon ke bible ngidon ke balang ngidon ki nong yalam ki ban hikai ngi ke tien ke jongblai namar bat kat balak snai ki rung sekiyen ki turyap ki turim ban hertmai ki bangai haka balang hamal ki don ki ba ki layo kat tu kan ni ki don ki ba ki layo but ai ngo yo blai ke don ke wei ki ke yin ke ba ki layo haka ni ke world mission society but kila bu jingkeli bon ki bangala ke dau syakmat but kila kum ya syakane ke ko but haba ke balang kala tip longi na ke balang ngila lek ban yeslok ban dari keren badita idong to me ya ainia baik dain ya do not ten rengi rungi her na katien ke jong play ai baik na katien play ai baik na katien play de ai ngo yo play bai tai long to me but ki kun jong i kila snyo thui ki jong bakla kila one pai pen se ke balak men tai ru play I minute ya ki jing se di kata kelong ni haban ya dah ta korkom habangila tip long ni haban yarap kloi kat bala bat kumju ban om pediang yaki syaki yang kisah nang taru bandon ke jing duan jong ke jing mene haying hasem keduan jong ke jing mene kade bandon man ke sngi haying bat lamba kene keduan jong ke jing mene kabangi yo ban ye mene lang siyeng sisem ha kabangi la ban pule lang ye ke bible ban duai lang bat kalong kelat kabangi la ban ye kendu siyeng sisem bat kalong kelat kabangi yo ban hikai ki kon ki habadon keduan jong ke jing mene hayeng ki prabangen ide ban siong ku u blai udon hayeng haba blai udon hayeng u soitan ki bor ke jingdom ki nong hikai babakla ki nom not ban wan hayeng ke sen jong nang tas ka wei pat kalong ban pet ba ye ki perlok ki kon kikti kikmi ki kpa ban mapi ki samla ki badon hanne de ban pet ba ki perlok habangi jit ban yelang perlok ki bakumno ki perlok ngi ya yeng ngi yele yawan hato ki perlok ki bala ban shania ne ki perlok ki bamla ban shania namar ba ki don ki perlok ki don ki samla ki bangok age jing kai bakla na ki perlok ki yalam ye ki bible study
Kini ke call World Mission Society Church of God. Kedon ke Bible study ha ka sni sejai. Ha kumanglong hang ni ha Upland Road. But kidon ki samla na ka balang jongi kibal kum yat bat ki perlo. Ki ong yang nyelai Bible study. Ki ong seno tiki yalam, tenda ki yalam ki rung hang ta ngong ya pi ki basian ti tang surung siau ke badai sudah ke bagi kai ki pengop no ki brainwash but ki lasha how kwai jongki. Baru don utau wei lele oi ubasa syakini ki tain lunching jongsha. Ubelej ha ke school ke balang jongi. Ulalej kini ke Bible study jong kini ke World Mission Society Church of God yalam ki perlok dang syong kelas 9. Hadin kata ula ngop hangta ula syak brainwash bat ula yalam sayo kpa katmi ki bahaya ngasem ki bamdan ke jingnang jing start ke education makiru kila yeso ikani ke kau ki hawan nang tai na lensing syaslong man ke sejai hagaban don hagata ke jing sekri lang jongki ti kani ke long ke bama la dangim husir ki perlok syano ki yalam mano bayalam bat ke long ke bama ni hab husir ki kimi ki pai ki kon ni simet kum di samla ni hab ban husir nang taru ke bakhado ke long ban pe ba ye ke jingpe television bat internet ha ke television bat ki internet kidon ki program ki babha nyimla banlen kidon ki program ki basniu bat ha ke ne ke television bat ke internet kidon ro ki jing hikai babakla kini ki call ki penrung bai ki jing hikai bakla ha ki internet but kam ahoy ha ki internet nama kata kedau ki kemi ki kpa bat mangi samlangi dei ban husir ba banom su pediang kulmar ye ke jingkran ke jingkai lamba ki internet lene ke television kata namar ba kene kan yalam bakla ye ke jingim ke jongi udon we u kena bala sedang samla long yalam ni kita ki we ki pra kena ban ye pej ye ke tu ke program 3BN kebai hikai syafan kene ke sabaton ki we di kita ki kena na kabalang jongi rak kila kum lihat no kita ke cingelam ke jongu bat kila long kila pediang ye kita ke cingkai syafan kene ke sabaton bat ki we ki cingkai jong ke babaklang bat kelong ke basyosi bat kim pois ki cingesa haban le wat ye ki haban le ye kendu pensiung tu nama kita kena dei lamba ki perlok ye pe ke television bahikai hang tu bat ula batai mu wong ke de banlong ta de ban ngai kun ta ti nama kata kadau ke ethan ki mi ki pa ki haban husia ki samla ro ki haban husia ki la rung ki cing kai bakla hakini ki teknologi dadang im husia nama kata kadau ngin sya penjot hakamet hakamensim ti nama kata kadau hakabangan penkut haba ka balang ke yada ye kilang brot kin yaine hau Jesus Christ kata ka de ki cing kwa au Jesus Christ bangin yaine hau bat kin yaine ha ka balang gamet ke jongu hadu ke bekut ke jingim jongki bat habaki langbrot ki yaine hau Jesus Christ ki yaine ha ka balang gamet jongu ke jingim kelong ke besngai ha kene ke perthe ke jingim kelong ke besngai khamtam ki prabangai ndangi lalai na ke perthe namar syabaru Jesus Christ omdon jing penem ban ngide ban kan mau kata ngin snok hau Jesus Christ layap laim kombasnok kitnat hau belba bat habangi snow hau Jesus Christ ngin yai rengkat batu bat ngin yo ekapor bat kumju ngin yo like im hagasni ke ba hadu de to belum nyerap lembah kene ke subjek ke ba kebalang kelabu hakane ke mit ya kebalang kerpang bat ya pi kum ke presbytery nak bentuk ke burom play